Ke Jantia Students Union wa Jantia Circle hakan riutrik unaitung arhaja arpoi kala Dawa na kibor sorkar bakan shimkhia ban Shna Noh eka Surok Kaba Hap palat ka bapinyaso eka Muktapur sha amlarem dauki bat shadola drembai. Uba edi keri potam Presiden Jong seng ulapan pau bakani ka Surok Kabadan hakabentak hapur jang rilum Jantia kedai ke belasha ben bat omshim na nyoko da ka sorkar watla ka long kata ka ba ai jing shekri ki nong rap ki nong khai ki nong shong shnong ki nong jingok kai perthei bat kumjuru ka long kata ka Surok Kabayarab ki sipai hapur bat ai je dai ka ri India Brockway. Kani ka Surok kadairu ka way ni ki Surok Kabla rimtam hapori Jantia bat lakin thubru ya ka kum kata ka Major District Road hakamap jang ki Surok hapot tanat PWD hakajala Meghalaya. Ka ikabangi kwa ban pen pi magani ka Surok kadai bolas new haduk kata watla kadairu ka Surok kabadai ka bagi khat kumka Major District Road ka bagla kan thup ha po ka snat PWD bagandai ka way na ka Surok ka bakong santam hapo ka thai kadairu apo ka thain riu Jantia bat Meghalaya hi Brockway kadairu ko Surok kaba ai jing sakriru ya kisipai kapot hagaba kila banyada ya gane ka rihi Brockway lingba ka jing punukam ya gane Surok kaseng ka khmi linti baga jing shnai gane ka Surok kan pinki im sa shise ni ka yo Muktapur ka balong ru ka yo ka bakong santam na ka benta ki shnong jong gane ka than kumta ka seng JSU ga yengs kem bandawa baga sorkar kan leno kloi ban Shna Noh ya kani ka Surok tingi kirpat ya ka sarkar bagan wat kilat kilanti bagan simkia mas Shna Noh ya ka Surok kam kloi lemar ba kapor kala dei ka ba dan kam bat nyim dei so ban sa din tang namor ka Surok kidan ru kita bagan ni Surok ketang dan kita jingduna hakaba pni ba kidan kita ba sang hakaba la dan kam ru wat ye kini ki jingkeng banyak halor kini ki namar ba kamtam hi por men slap ru ka kamtam hi por slap pni ba la ban kam ni rengkang nagawai ka jaka skawai ka jaka tang namar ba ka jing dan kini ki